Haka kat lai tarik urempang araja arpon riu ki Nong Shillong ke Umthli ke bahap apen ursla police station kila yok ban bat lai ngot ki brio ki Suba dai ki Nongtuh baik bat pentip Shaki bor Pulit kumba haka por kandash teng menstem. Kekenhun Pulit kalawan poi Shaka ketika senang bat kam yakini ki lai ngot. Kamadian la thok ka FIR bala mudoi dau Rahul Thapa ka going ka compound bola bu ya ka Shaka Yamaha MT15 jong u kepada nyo registration number ML05EC sound reo RR ha parking lot ka going ka compound. Hendrai kumba ka por khat wish teng ha ka khat lai tri gurumpang araja arpun rio ula lap bakala jar ngai kumta la register mukaduma hasadar police station ha ka kendon lai spa san jong ka Bharatiya Nyay Sanhita. Kibor Pulit lingba uba Vivix IPS SP ka East Khasi Hills District kila pentip baki brio basakam ki kentop yo pendap bor lang khongla arpon rus nam karta ubadai na pen ursla wa pathau uban ker lang surong arpo ars nam karta ubadai na soklong wa kadaj bat uyo bor lang melim umlong laipon rus nam karta ubadai na laumei klishnong. Nakini kibrio la Kurup ya kakali Hyundai i10 kepada nyo registration number ML05Z Sanrio Sannot kakali Alto 800 Tourist kepada nyo registration number ML05N Sao Iway Sao Henrio ka Vivo mobile phone ka Samsung mobile phone bat ka Poco mobile phone. Laong bagajing toket karang ya chakmat ban pen shisha ya ka jingdan kti jongki hakiway ki kam to Shaka. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.